Hello. Oi, mano? Hello, ei ba, te nga call na poh Meghalaya TMC office mo. Te namar ba phi la pyni ka jingsngewtynnat jong phi bad ka jingkyrshan jong phi ïa kane ka party, da kaba phi la dep ai call ha u number 9687796877. Te ba phi la call ne em ba khyndiat, nga kwah ban batai shai ïa phi shaphang ka thong jong kane ka TMC party mo ba, bad ka jingthmu ba kan wanrah sha ka jylla jong ngi. Oh, hooid kong. Nga la ai miss call kein kong ha uto u number mynshisngi ban kyrshan ïa ka TMC. Oh, hooid to ba, to, khublei shibun mo ba. Te long nga kwah ban batai ïa phi shaphang ka jingthmu bad ka thong ba ka TMC ka don na bynta ka Meghalaya bad ïa phi ruh kumjuh. Hooid to kong, ka biang palat. To, to ba, te ba kumba phi la ïohi mo, long kum ha kine ki sngi ka jylla jong ngi te ka la sahdien bha bad ba bun ruh ki jingduna te. Te kane ka Meghalaya TMC party ka don kine ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ïa u paidbah ka jylla ha kaba ïadei bad ka jaka ai jingsumar, ka pule puthi, ki surok bad ban pynïoh kam ruh ïa ki khun samla ka jylla bad kiwei kiwei de. Te ngan batai lyngkot sha phi kein mo ba, khamtam eh mo ba ha ki jaka nongkyndong ha kaba ka lum, ka um ne ka light ruh kam pat biang. Bad ban pynbha ïa ka surok ruh kumjuh. Te ka TMC pat long kan ïarap kein mo ba ban wanrah ïa kine baroh. Te ba phi ban ïashim bynta ha ka jingwanrah ïa ka jingkylla, phi kloi ban kyrshan bad ban register kum u member ha ka TMC. Hooid kong, nga kloi ban kyrshan bad ban long member ïa ka TMC. Te kong, ngan leh kumno mo ban register ïa lade ban long kum u member jong ka TMC? Hooid, hooid. Hooid, na bynta kata pat ba long ngi kwah kein ka jingtip jong phi, shaphang jong phi khyndiat. Kata ka long ka kyrteng, ka jaka sah bad kiwei kiwei de, khnang long ban ïoh mo ban phah ka jingsngewbha na ka liang jong ka TMC party. Te ba long ba phin batai bniah ïa ki. Hooid kong, ka long. Tang ba kong, shuwa kata nga kwah ban kylli na kawei ka jingkylli sha phi. Hooid ba, to kaei ba kaba phi kwah ban tip na ka liang jong ngi? Te kong, u leader jong ka TMC ha Meghalaya u dei u Mukul Sangma em? Hooid, hooid ba, hooid, u dei u Mukul Sangma. Oh, kumta kong. Te kong, u dei u briew uba sngewrit bha bad ngi ruh ngi sngewtynnat bha ïa u. Ha ka por jong u te kong u la leh shibun mo kita ki kam kiba bha na ka bynta ki paidbah ka jylla Meghalaya jong ngi. Kumba ngan shu pynkynmaw mo kong ba u Mukul Sangma u la wanrah ïa ka Meghalaya Residency and Security Act. Kane ka Act kong ka la pynsngew shibun eh ïa ngi bad ngi la ïoh thiah khlem kata ka jingsheptieng mo na ka jingwan slip kita ki bar jylla sha kane ka jylla jong ngi bad ban tuh ïa ka hok jong ngi. Hooid, hooid, ka dei ba kata ba ong ma phi. Hooid ba u Mukul Sangma te u la wanrah shibun ki skim. Hooid kong, hooid. Nga shu kwah mo kong ban ai khublei ïa u na ka liang jong nga. Namar ba u la leh shibun ki kam pynroi mo kong ha ka shnong ka thaw bad kong u la ai ruh kawei ka jaka ai jinghikai ha ka shnong jong nga, kata ka jaka ai jinghikai ka rim ka riang. Bad kane ka jaka ka ïarap shibun eh ïa ngi ki nongkyndong kiba sah ha nongkyndong bad ngi ïoh kamai kajih na kato ka jaka ai jinghikai. Oh, kumta ko. Tangte sngewbha ong ba dei ba na kmen jong nga u la ïoh ban trei ha kato kawei ka shlem treikam jong ka jylla. Khamtam kong mynta ngi la ïohi ba ha ka pyrthei ba kyrduh kam kyrduh jam mo. Kong peit ki don hi kiba sah marjan bad nga bad kiba ha ïing jong nga ruh ki la ïoh shibun kita ki jingmyntoi na ki skim ba u Mukul u la wanrah. Hooid, hooid, to ba. To ngan sa pyntip lut ïa kine kiba phi la ong kein. Long ngan sa thoh bad ngan sa pyntip sha u mo. Te mynta pat long nga kwah ban kylli ïa phi te. La kine ki jingdonkam ki jong phi long, kine ki jingdonkam jong phi kein long ha ki shnong ki thaw jong phi, kum ka um ka light, kumjuh ruh ki surok ha ka shnong jong phi, ki biang ne kumno ne pat mynta? Em kong, ka light ruh kam biang re, ka surok ruh kam biang re. Ka light mynta lei te kong shiphang ka lip shiphang ka la meh. Khamtam mynta hi ki bnai ba ki khun ki la don exam mo, te ngi shim shitom shibun eh ïa ki khun. Da ngi peit ruh sha ka surok kong, ka surok ka la sah kharum kharam khlem don kata ka jingpynshna te. Ko ka long kumta ba, te sngewbha ban map na bynta kita mo. Te tang ba ngi lah te ban pynurlong ïa kita baroh ki jingkwah ki jong phi kein ba. Ynda ka TMC ka la wan ha ka bor, kan sa khmih ïa kita ki jingeh baroh kiba phi kum u paidbah baroh phi ïa don kein mo. Hooid, to kong, to, to. Kum u paidbah te kong nga shaniah bha ïa u Mukul bad ïa ka TMC party. Ym dei tang ma nga marwei, hynrei ki para marjan marpa, ki lok ki jor jong nga ruh ki sngewtynnat bha ïa u Mukul. Bad ïa kita kiba u Mukul u la leh mynshuwa ïa ngi, bad kita kiba u la trei shitom mo na ka bynta u paidbah bad na ka bynta ka jylla jong ngi hi ruh. Hooid, hooid. Hooid, to Bah, khublei shibun ïa Bah ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Phi lah ruh ban pyntip ruh kumjuh ïa ki paralok parajor jong phi mo. Kumba phi la ai miss call, te pyntip ma ïa ki ruh kin ba kin kyrshan ïa ka party bad ai miss call ruh ha utu number ba phi la ai ma phi mo Bah. Hooid, to kong, to ngan sa ong ïa ki paralok jong nga bad nga tharai hi ruh ba kin sa ai ïa u miss call ha utu number jong phi kong. Hooid, to, to Bah, khublei shibun.